Kublish muni fibro dengan yang video ngin ya pe igini kinong komen halor ka jingyo jong ne uba ya ka arpaulak hara fishing competition ka badai hamaulang ren tem tang tongin ya pe no jai jai bha une udu dei hop banyo 24 light all the best do 29 light habayo kibaduk des ngekumen pi 93 light thitno da ka kali lajong ban kamai man kasni 48 light kiwei la shu pe jaudut le shaying shamai ha ilok kikun bamja sudah 45 light shabi try kali le pen phai be tikna 36 light la dei ban pha le on daki volunteer ya itu bayo arpulang yo isyat kidos halenti 50 light arpulak congrats bro 33 light dayo ngate la lim lendang thlep artan yam artan le kat kane kapisa te wow tangba all the best mo penan kambha haying wat thong pat ya kapisa tang hakale khwai yo la shai kan rangat kumbar ngat kapung hangta te sa ka terkhong 10 light congratulations badu da bu bha pisa po yo fun nong tu 19 light snaying ya imei 28 light la ibit daw nong bu nong thau ya nei ba sayo ya ka arpulang ru klem dai na ublei te jinjar banyo te 41 light congratulations kur jong i 3 light la shai kasni ublei ine iba banyo man pidei banlei shaying mane ban sngengu ya u omdei ba pindai enjoy bat ki parlok sa ai bai ken siau khindian kat kum ka jingyo jung phi namar kane ba phiyo ma phi menta dei ka jing kan siau su spa ublei omdei ka jing la jung phi kat no ka jing sung men ka men sim dayo da khasi hi ublei un kut ku ye phi bat ka ing ka sem jung phi ba 52 light adu arpulang ki ai hakti 9 light da pikwa ban omjia kwas ni wat pen idur yo kan don ki brew shim kabu haptais niu kabu kum kane 2 light dayo khur nga uba sniu nu sip tela yap ler artan kat ya kalak perti 6 light la dei ban pen bun da kilak ban ya kabayo bun u first prize tang ban yo shilak sapanan kam hong mo ba ya katuk pisa ba piyo 14 night all the best madu dei re ban pen idur don jingma pi le kumne te media tang ban pen idur kumne ting pi pertemta sneu phase wat da kiwe kilat ban lai na jingma baro 8 lai jing kerku play ukur jongi badan bok mokur nga na like kro ni kabok udu kir 4 like ubriu bal lerit te dehi ban ong barin la dei ban wantan kibahing pi kat arpulang congratulations Gilbert le ba ai price shilak kibawan shukman banyak bayo pai ba lem kinong khwai lada ai he palat kumne sayo ei tang marwe haka jaka bayo lem kiwe lada sam markendian shibun la